Usamla Kevin Strong, Lauriniang, nakaskul Mairang Presbyterian Higher Secondary School, ubasyong basa hakasnong pendeng umyong Mairang Eastern West Khasi Hills. Ulayo ban kini lang haka top 10 haka result jong ka HSSLC Science Stream, balapan bena da ke embos ne kasni. Uni usamla ubayo ban kur hadu sauspa sanpu sau marks, habakran bakilar patai kubor ulapan pau, ya ka jing ngongu ya ublay nong bu nong tau, ya ka skul, bar kamtam ya ka yeng kasem, ka jong u, bala kershan ting ba unyo ya ka ne ka thong, wat hapadeng ki babun ki jing Ulapan pau baka jing yat lenti haka jing puli, kamlong ka basuk, hendrai ki don ki dieng penkiang ki bala khang la de kamtam ba uwan na ka long yeng ka long sem ka baduk. Uong ru badon kapor ba uju perkat, bawat ba un no yala kajing puli bandit bela naga bentaban penbiang hayeng hasam hendrai namar kajing yaisha kayeng kasam kajong ki bela kershan doyap hadu ba unda poisha kani kathong nikong ning shop te ngaingu yo blay nang bu nang thao namar kadai kajing penyai chu te ngakwaru ban ai khublay ber aingu ya ki bahayeng ki bala kershan nga nodu dang sedang hadu bakut bat ya ka school ru ke bala le kat bala ngasngoba ngam wan re school ngasngoba ngawan hayeng ki nong hikai ki long kum ki kemi kpa te khamtam i principal jingi la long kum i parat jingi te nasutunat ya baro bat ngasngoba nak kadai ka jingker khu bangan yo ban puli hakani school te nakumta jung pi ki class 12 ba yale mta te ngai men CMP ba hoin ide na bomde mo na Shillong na sorba andre 3 storm 3 minute penokam hok yakapor wadong ba pide na snong pemyo jing hikai ba pha andre tutip ba pio ka quality ka babas pha ka jing hikai te penokam hok yakapor na barba na soba na kaliang jong kinong hikai ba na ka school kila le lot kat ba kila te kasyong sapi penokam hok yakapor ba Wadu jingkerman 3 minute 3 top bed te pinsa pois kathong ulah penon kam ya kapor kar kom bade ban ulah tresitam bolo yo ai ka jingjob bat ka jingjob ko ben ngas ha ka jing pet jonga hi kom principal kalong ba uni ka dei ka jing start ka jo uhi namar chimlek ban chim tuition kata ka dei gawe ke bar khot ki ba umla sutu wan si kino hikai kirap yu de jing pas bah jung kadai khandai persen kadai tristom jong ba ka ka bagi no hikai ki le ki long ki ai men sim ki ai jing ram ki kani kalong karukom ke bahang ni college ni don im chukwa bagi khana jungi kin li tuition ikwa bagi khana jungi kin pas bahal ka jong ka jing tristom jong ki bat dari don kano ke jing not kam ha kano kapor kino kai jungi ilong ki baklo banyarap ke jing ai kublai kino kai baro nado ki vice principal kino kai ki lam assistant ki bala penbiang na dong sedong sakaw bay ko aman ong ni i kumapi i ni ki khna jungi ki bon kam bar system nomor ke bar khot ka ba prescribe ha ka syllabus i pendek Omtang ni teori, andai ke praktikal. Kata kalong, namar, hakin ka college ke jongi. Ni kwa ban hikai gini. Ikna bar ko ba pulis science ni, ni kenya ki bagi dai ki scientist bagi ong ta ki young scientist. Pan ngis kem ba, leba ka training juki, ka bagi nyo ni ka college. Lada hadu ka higher secondary. Kinla man kersan jalan jong ke jing em. Kinla ban em ni ladi. Kum kinong snong ki balar kam kibam kami lenti ka jingrap jeng kiwe kanrei iban yang halaki jong kijat hakano ba benta ka baki kidon kum ke experience bang election ni bagi kena ki ba pas dengi kita leknya kano professional line kena keli kim jodon bagi ong ba ngim ju sungho ni si tom bar kat bagi simnya kano professional line ke baki kijet kilong ki job kadao kalong ba ila ayaki ya ka foundation ka babiang hangni ila hikai yaki hakata or kum badai ban hikai ya ka science bat kata ka dei gawe ka bang hikai hangni ka long ngim hikai bagi kena ken pulil ndet
Hikai ki ban semua tu ke bagi ong mentah ke bagi ong ki conceptual teaching. Kata kan buat kata daw kalau ba simporing but ni community ba kini ki kena ke badan mentah. Kini ke kelas 12 ke badan mentah. Ai men sim ni ki nak ketu ki ba kong kilaban job kham sakmat banyo kebin ru la da ki tristom. Ban bando bala ban khang ya pi. Ban job di ma pi hi bo bo jing kata kalau kendiat katu ni te nikong ni sap ka aingo pat ko brom like siya ublay ng bu ng tao na marba kadi ka sign dur jumu te tang na kabor brio te nam tikina pangan la ado kani te kadi ka jing penyai pat ka jing yalam dan ti jumu te ngakwa ban aingo nikong kadi ya haying hasam hi namar ki maki kidi ki nong kersan ki bahe do jonga marba klamaki te ngam tikina pangan boy kani maki kila IT sibun ta janga ba ngala ban ben krep ha ngala ban IT lut klam maki te nga snow ba kanum po si SA te nga kwa ruban aingo ya ka school ba kide ka school hangni ka longkum kaying kasam kinong hikai kilong kiba kloy banyarap but kiba long friendly te nasoba kamdon than kata ka sing aku pule marmaki ki pet ingi kum ki kena school rei teng kum ki kuan na jong ru te ki kloy banyarap ki kloy lot na kuptik nang taken ni katai te haskul ru nasoba kerkom batai kapiang te na kwa ban smungu iki te kwa ban smungu ru yaki nong kersan ki buan bahagi bala kersan nga te ngasoba tang de kijat la jong te nam tikina ban pois tu sini clear belum akatop mo dre makipat kita kino kersan janga ki longkum kitab yang janga ki layarap nga kila kersan te ngas nga hapan ai sngogu ikiru hoi te kajingat lenti te kamlong ka basuk kamlong ka ba kum ulain babaik mo baki ong kidon hi kidien pikyang hangi hangtai namar ba ngim da daytan nakta kayeng kapabiang te ying baret te ni haban ban manage mo baki ong te ka buani kidin pikyang kibala khanglat nga andre ki na andre na ying pat kimsa nga bangan baki ong tin parang ban give up ki kersan ba yang ki ai museum ba te ki dipikyang ki la ploy nga ban sange steng lenti hre da ka jing kersan na ying pat na so kumbang na poison ni te katahi te hoi kapor kumba piong kapor kade ka ba dong kamba kade jing pan kre te ngamong re ba dong kamban kre hadu bun kata hre penangkam hok ya por tang katahi ngaru nasutu ba ngamyo ban kre kot kat ba ngamon hre kat haban pia ban bentai kapor te hakata kapor bala bentapat na penangkam hok ya ka tang katahi penangkam hok ya kapor bat le yaki hakapor ka badai nai bu than kumbaki ong hadu last moment mo namar ba da pile kumtate kandon kajing penakam hok ekapor but sngungu ru ekapor yaka namar ba umbaro ngiyo lat kumju kidon kiba kambiang kidon ba don jing andre kumbang ngiyo sngungu bat penakam hok ang katai te banchubina top be akakot te kiladon hi hatang ki jembut jemperkat ba nan hit belano jarap hing dre na hing pat kembang ong tiki nong kesan ki ba he ba janga kimsha ena bangan long takin ki ong ba sania ba hangi ngin le lut mangi dre ma pipat to ai lut he ka sap ba pidon hakot te de ka jingerap jong na hing asam hi ka ba pelong na kambon nan ai lut ke dre ban hangam roi se kiladon hi haki kap ba na la long kwa ban
give up na pan ya apa ya. Toh.